la khie, kawei hadien kawei pat. Bad ha ka jingsharai ïa ka kynhun ka jong U Blei. Bad ha kane ka jingïaseng nga pan map na phi ba lada kumno re kumno, namar nga uba shait kren jrong, nga kum kren jrong ha kane ka jingïaseng. Te mar ïa dep ka jingkren ngan leit thai sha la ka Presbytery. Ym ïa sngew ei ei, nga pan map mynta. Namar ba ngi don ka jingïaseng Presbytery ha Laitkam. Bad nga la kular ïa u moderator jong ka Presbytery ban shah ïa nga ba ngan leit sha ka Ri Bhoi shatei Presbytery. Bad ngan wan phai katba nga lap sne ïa ka jingïaseng. Hynrei nga thikna ïa ka jingïaseng miet ngan lap beit. Kata kaba nga la pynthikna ïa u moderator jong ka Presbytery, ka Sohra Presbytery jong ngi. Ha kawei ka jingïakynduh nga bad uwei u pastor. Don ha Umroi. U ïathuh ïa nga, u ong, pastor, ne kaba sal office. Ramut, u ong. Umroi. Nga leit namar ba ki khot ïa nga, ki invite ïa nga ha kata ka jingrakhe dap 50 snem jong ki arngut shikurim. Ki la ïatymmen, ki rakhe ïa ka jingdap 50 snem jong ka jingïapoi kha poi man, ka jingïathoh kynti kurim jong ki, ïathoh samla. Ki khot ïa u pastor ha kata ka jingrakhe jong ki ïa kata ka jingdap 50 snem. Bad uta u pastor u ong, nga sngew samut pastor, ynda haba nga la ong ïa ki baroh arngut ba kin ïa ai ïa ki jingphla sha mynsiem jong ki, kiei ki jingïakynduh jong ki ha kine ki 50 snem ba ki ïa don. Uta u pastor u la dep ai ïa ka jingphla sha mynsiem bud sa ka kmie. Bad kata ka kmie ka ong, pastor, kaba nga sah jingkynmaw eh bad kaba nga da buh jingkheiñ, ong te kmie, ba ha kine ki 50 snem jong ka jingïadon ryngkat jong ngi kum shikurim, u kpa u leit ïing kur 60 sien. Te ngin phai dien ha ki snem kiba la leit. Dei u la ïalam ïa phi kum ka Presbytery. Ha ka jingïalong kawei, ha ka jingïaid, ha ka jingïasngewthuh jong ngi. Phi la ïaid shaphrang bad phi long kumne kumba phi long ha kane ka por, ha kane ka snem. Ba nga duwai ba phin nang ïai ïa ka lynti kaba dang sah jong ka Presbytery. Bad ban shah ha ka jingïalam ka jong U Blei. Khnang ban ngin ïa phai noh sha ka khubor ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ka shithi sha ki Hebru, lane ka kitab ki Hebru, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2. Lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2. Ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Da kaba khmih sha U Jisu U Nongpynlong bad U Nongpynjanai ïa ka jingngeit jong ngi, uba namar kata ka Welcome to Ripple Music. Bluetooth mode. Kaba la buh ha khmat jong u, u la shah ïa ka diengphna, u da ibeiñ ïa ka jinglehrain, ba u la shong ha ka kti kamon ka khet U Blei. bad ka phang pdeng jong kane ka jingïasyllok ha kane ka step ka long, khmih la ki khmat sha U Jisu. Khmih la ki khmat sha U Jisu. To ngin ïa duwai. A Blei ba U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me namar ka jingïalam, ka jingpynïaid, ka jingdon ryngkat jong me. A Blei, me la ibit ban pynïeng ïa u shakri barit jong me ha khmat jong une u paidlang ba la siew spah jong me ha kane ka jingïaseng, kaba long ka jingïaseng kaba kyrpang, ka jingrakhe ïa ka jingdak 25 snem jong ka Presbytery. A Blei ba ïeit, shakri jong me u long thylli khlem ka bor jong me. Nga duwai sa shisien sa shisien, pynkup bor ïa la u jong u shakri barit jong me da ka bor mynsiem jong me. Ïeng lem bad la u jong u shakri u jong me Kynrad, ha kaban phla ïa kane ka khubor kaba khraw, ka khubor kaba kyntang. Nga duwai ïaid laitluid da la u jong u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai hapdeng jong ngi, ban pynshai, ban pynsngewthuh ko Trai ba ïeit ïa ki khun jong me ïa kane ka khubor kaba kyntang. Kren A Blei, kren Jisu ba kordor. Naba kine baroh ngi pan ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Khmih la ki khmat sha U Jisu. Para bangeit ba ïeit, kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei ka pyni shai kdar ba u nongkren lane u nongthoh ha kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei u dei uba la mad da lade, u dei uba la shem da lade ïa u, u la mad da lade, u la shem da lade ïa une. Bad u ong, khmih la ki khmat sha U Jisu. U kren ïa kane ka bynta ban pynkynmaw ïa ngi ki briew, ïa nga, ïa ngi bad ïa phi kum ka Presbytery hangne, ba ki briew ki don ha ka jingïaid lynti jong ka jingim. Kane ka jingïaid lynti ka lah ban dei kaba suk, ka lah ban dei kaba suk. Lane kane ka jingïaid lynti ka lah ban dei kaba jwat, lane kaba shitom eh. Ka lah ban long ruh ka jingïaid lynti kaba beit, ne ka lah ban long ruh ka jingïaid lynti kaba khlaiñ. Ne ka lah ban long ruh kaba khoro khoram. Kane ka lynti, ong une u nongthoh, ka dei ka lynti kaba ngi dei ban ïaid. Ha kane ka jingïaid lynti, une u briew u jong U Blei uba la kren ïa kane tang kum ka jingkynmaw. Pule na ka shithi, na ka gospel ka jong u Ïoannis, u Ïoannis, lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Bad kumjuh ruh na ka kitab ka jong u Isaïah, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 6. Like video, like ini stream. Ba U Jisu u long U Blei. U Jisu u long U Blei. Bad u Isaïah u pynïar shuh shuh ba une U Jisu u long U Blei ba khraw bor. U long U Blei ba khraw bor. Khraw bor. U long U Blei ba khraw bor. U Jisu u long U Blei uba khraw bha. Nga kwah ban batai tang lai tylli kiei kiei ïa ka jinglong ka jong une U Blei. U Blei ba kaba mut ba ym don ka bym lah bad u. U don ïa ka bor na bymjukut sha bymjukut. Bad kane ka bor jong u ka long bymjukut. Don ïa ka bor ba halor eh jong ki bor baroh. Nga kynmaw ha ka por ba ngi dang ïakynduh, ki ju ong ki tymmen ki ong ba ki khun kiba ïabud ryngkhi ki shait ïashoh bha. Por ba ki dang ïarit ki ïashoh bha. Nga ruh bad para imat ba ïabud ryngkhi, nga ba nyngkong para jong nga dei ba ar, mat ba ïabud ryngkhi, naduh dang rit tang ka ïakynroi, tang ka ïashoh. Bad ha kawei ka sngi da ki la kham sian hi, nga la kham khlaiñ bor ban ïoh para, para u dang kham rit. Ha kawei ka sngi tip kaei ka daw nga la klet noh, to para jong nga u kynroi ïa nga haduh ba la ïa ktah kti. Bad da la ïa ktah kti nga ong ktah kti eh da u para ïa u hynmen, nga ai tyngeh bad dam bad dam bad khru jong u ïam bhep hangta. Bad u ong ïa nga, u ong ap bah ynda wan u Bah Deng, u ong. Ap bah ynda wan u Bah Deng. Nga ïoh u Bah Deng to ba shipara ar kmie, nga tieng ïa ïap, tieng ïa u. Namar ba u shah shiliang palat. U shah beit ïa uta u para. Kat kaba ïathuh ma u, u ngeit beit. Ynda ïathuh hok ma nga ruh um ju pdiang uta u Bah Deng. Mar ïa wan u jynrat beit na kine ki shñiuh, tan ïa nga kylleng kylleng, da lynñiar kano kano ruh. Shoh haban da biang da biang. Bad nga la khñiuh, nga la tieng thap, nga ong wan u Bah Deng shibit te. Bad ha kata ka jingkut lad baroh nga shu ong kynsan ïa uta u para, ap ïa phi ynda wan ki pa. Bad uta u para jong nga u sngap jar. Namar ba u sngewthuh ba i pa i dei ka bor ba kut eh ha ïing. Ka dei ka bor ba kut. U Blei u long ka bor ba kut eh. Ym don shuh da kawei pat ka bor kaban ïa pyrshang lane ban ïa nujor bad kane ka bor ka jong U Blei. Jisu u long U Blei ba don bor baroh. Nangta sa kawei ka jinglong ka jong U Blei. Ha ka ktien nongwei ki ong omniscient. Uba tip lut baroh. Ka jingbymtip kam don ha u. Ka jingbymtip kam don ha u. Kaba mut ba u tip lut na dong sha dong. La haba ri, la haba paw, la mynsngi, la mynmiet, la hangno hangno ruh. Bad ïa kaei kaei baroh u tip lut na dong sha dong. Bad ym don kano kano ka bor kaba lah ban buhrieh ïa lade na ki khmat jong une U Blei. Ym don kano kano ka bor kaba lah ban buhrieh ïa lade na ka jingtip ka jong une U Blei. U tip lut na dong sha dong. U tip lut. Live stream kjap nga. Ha? Advertise live stream kjap nga re. Abi kot mutu wa dei ni sur. Betul itu karena dia masih, you know. Wah, wah, wah. Nangta u don ruh sa ïa kawei ka jinglong. Bad ki ong ka omnipresence. Kaba mut u dap lut ha ki jaka baroh. Dap lut ha jaka baroh. Don kawei ka khynnah samla ka kylli ïa nga. Ka ong, Pastor, batai lem ïa nga. Nga lyngngoh ba ngi ngeit ïa uwei U Blei, tang uwei U Blei. Hynrei la ïathuh ïa nga ba une uwei U Blei, u juh U Blei, u don lut ha ki briew baroh. U don ryngkat bad nga hangne. U don ryngkat bad kiwei pat sha Amerika. U don ryngkat bad kiwei pat sha China. U don ryngkat ha kylleng kylleng ka pyrthei ha kajuh ka por. Ym dei ha ka por ba ïapher. Ha kajuh ka por u lah ban don ryngkat. U ong, ngam sngewthuh. Ong kata ka khynnah samla, ngam sngewthuh. Une u juh U Blei uba tang uwei un long ryngkat ïa ki briew baroh ha pyrthei. Nga ong ïa kata ka khynnah samla, phi don mobile? Ïa nga don. Ïa nga don. Te nga ong peit hangto don network ne. Yo, yo, yo. Ïathuh ïa nga, ïa nga don CD. Wah, de. Don CD ïa nga network. Game. Te nga ong ïa kane ka network ka don tang hangto phi? Ïa nga ka don ha ki mobile baroh. Ka don ha ki jaka jaka ba ïoh network. Te nga ong lada phi ngam ha um, don network ne em hapoh um? Ïa nga tip seh pastor, nga ïa lade ngam ju mlien ngam um. Te nga kylli ïa ki briew ba hapoh ruh don network, hapoh submarine. Trai duriaw. Dang kot ka network, kane ka mobile network. Nangta shisien nga ong tip ha jrong aeroplane don network ne em. Nga kynmaw i kot ka flight. Ka flight ka mobile ba don network. Ba kat shaba ïaid kane ka network. Clear camera. La sor, la ha nongkyndong. Hooid ki don ki jaka kiba ym kot ka network, nga kynmaw tymmen basan uwei tymmen basan ha nongkyndong. Ha ka por kaba ka khun jong u ka ong ngan, pa ngan leit Shillong mynta mynstep. Uta u tymmen bapli u ong ka khun, ha leit Shillong te da kynmaw da thied noh ka network. Namar ha shnong ym don network. Don ki jaka jaka ki ym don network. Kane ka network ha ki mobile jong ngi ka dei kaba shna da ki briew. Hynrei ha ka rukom kaba ïaid na kane ka lyer, bad ki don ki mobile kiba ïoh full network ki ong. Don kiba ong ïoh tang ar dieng lai dieng. Don ruh kiba ong ïoh shi dieng. Kane ka mobile. Te nga ong lada tang kane kaba u briew shna, kawei ka network, kajuh ka network, ha kajuh ka por ka don lut ha ki mobile baroh. Katno tam U Blei jong ngi. U Blei jong ngi u long u mynsiem. Bad u dap lut ha ki jaka baroh. La ha sor, la ha nongkyndong, la ha ki ri bapher bapher, la haba dum, la haba shai, la hapoh krem, hapoh um, ha suiñ, la ha ryngkew ruh. Blei u dap lut. Da ryngkew ïa. Daw. Ah, ryngkew daw. Ngi lah ban kylli balei ngi dei ban khmih. Kayu ka monkey. Balei ngi dei ban khmih ïa la ki kynduh sha U Jisu. Para bangeit ba ïeit ïa. Kane ka ktien ka jong U Blei, kane ka bynta, kane ka ktien ka jong U Blei. Ïathuh ïa ngi ba lei ngi dei ban khmih ïa la ki khmat sha U Jisu. Namar ba u long u nongpynlong ïa ka jingngeit jong ngi. U dei u nongpynlong ïa ka jingngeit jong ngi. Kane ka thew ba U Jisu u long u nongsdang ïa ka lynti jong ka jingngeit na ka bynta jong ngi. U dei u nongsdang lane u nongrim ïa ka lynti jong ka jingngeit jong ngi. Da kaba im ka jingim jong ka jingkohnguh ba janai bad ka jingshaniah lut ha U Blei wat haduh ka jingïap. U Jisu u sdang ïa kane ka lynti jong ka jingngeit na ka bynta jong ngi. Da kaba im ka jingim jong ka jingkohnguh ba janai bad ka jingshaniah lut ha U Blei wat haduh ka jingïap. Haduh ka jingïap. Ngi kynmaw ha ka kper Gethsemane ba U Jisu u sngewthuh kum u briew. U ong ngan shah sakhi law, ngan shah sympat khlem daw, ngan shah pynphong pansngiat khlem daw, ngan shah sahnarphna khlem daw, ngan shah pynïap khlem. Ban ong ban shah la kut ka sngi la ki win lut ka pyrthei. Ba wat haba ngi la dep leh ngi dang pynksan. Ki jinglong jong ngi ki briew. Wat ïa kaba ngi la leh lada kynnoh mano mano ngi dang pynksan, ngi dang da rap jop. Bad ngi ïa kiew ïing lieh ïing saw. Hynrei U Jisu jong ngi ha ka kper Gethsemane u sngewthuh ba u ai ba kane ka khuri kan lait noh na nga. U sdang ïa ka lynti jong ka jingngeit na ka bynta jong ngi baroh. Da kaba im janai. Pilat kum u nongsynshar u ong ngam shem kaba duna ha une u briew. Nangta da kaba shaniah lut ha U Blei wat haduh ka jingïap ruh. Haduh ka jingïap. Lyngba ka jingim jong U Jisu, lyngba ki jinghikai jong u, lyngba ka jingïap bad ka jingmihpat nongshna ïa ka jutai bad ka longbriew man ka jingim. Ba para bangeit ba ïeit, dei na kata ka daw nongrwai sha mynsiem. U thaw ïa katu ka jingrwai lane u rwai ïa katu ka jingrwai. U ong nongrim ka balang hangne dei Jisu Khrist U Trai. Ïa pyrthei ba jot katne da ka un thaw. Para bangeit ba ïeit, u Jisu u long u nongïalam uba ïalam bad pyni ruh ïa ka lynti jong ka jingngeit. U dei u nongkdew, u nongpyni ïa ka lynti jong ka jingngeit. Jisu u long ruh ka jong ka jingngeit da kaba pyni da lade bad ïa ka jingkohnguh man ka jong U Blei. U long ma u ka nuksa ïa ngi ban pyni da lade ïa ka jingshaniah lut ha U Blei bad ïa ka jingkohnguh sngur mynsiem ïa ka mon bakhuid. U dei uba bat skhem ïa ka jingngeit jong, dei u Jisu uba bat skhem ïa ka jingngeit jong ngi. Nongrwai Salm u rwai ïa katu ka jingrwai, haba tlot ka jingngeit jong nga, to bat skhem ïa nga. Jisu u dei uba bat skhem ïa ka jingngeit jong ngi. Jisu u nongpynlah ïa ngi, u nongpynlah ïa ka jingngeit jong ngi ban poi sha ka thong. Dei Jisu uba pynkot ïa ngi, ïa ka jingngeit jong ngi ba ngin poi sha ka thong. Nga kynmaw ha ka por ba ngi ïaleit skul, ym tip shane nga la ïathuh ne em kata ka jingïathuh, kata ka jingjia kaba shisha. Don nonghikai jong ngi. Hooid, hooid. Ngi dang ïa khynnah ne ba Patarim. Dei u headmaster. Bad dei uba don interest bha ïa ka mathematics, ïa ka jingkheiñ. Bad uba strict haduh katta katta. Lada fail ka subject jingkheiñ, u pynfail beit. Tang nonghikai, tang u head. Bad ha kata ka snem ka dei ka snem kaba u shim ma u ïa ka jingkheiñ. Bad ngi baroh shi klas ngi ïa tieng bha ba u shim jingkheiñ uta u babu u strict eh. Bad uba tang la fail ka subject jingkheiñ la fail, tieng ba ïoh first class. Bad ïa ki nonghikai uba shisur, uba shidur, uba hok ngi lah ban ong, uba hok. Uba wan imat na ka longïing kaba don burom bha. Bad ki nonghikai baroh ki ïa ïeit bha ïa uta u paralok jong ngi, para klas jong ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long ba u dei u briew pat uba bieit jingkheiñ. Dei u briew uba bieit jingkheiñ. Katba ïaleh test, katba ïaleh examine, um ju palat ïa ka 25. Ngi ha katu ka por pass mark 30, pass mark. Um ju palat ïa ka 25. Bad ha kata ka test kaba khatduh, uta u headmaster u da byrngem ïa uta u para klas jong ngi. U ong lada mem fail ha ka kti jong nga mynta u snem, mem fail shuh artat, u ong, mem fail shuh artat. Bad uta u paralok nga i u la shu dem khui. Bad ngi ruh ngi la isynei. Bad bun na ngi ki para klas ngi ong une u lok te la bha ba u shong ïing. Myntoi ïa kane ka snem bha ba u shong ïing. Bad ha ka final exam haba la ïoh result, ngi la ïaleit mareh ban peit ïa la ka jong ka jong ka result. Bad nga mar ïa i ba nga la pass ïa lade nga la kmen nga mut mareh sha ïing namar nga syier eh ïa uta u headmaster. Bad kita ki paralok jong nga ruh kiba la ïoh result ïa lade ki la ïa shim la ka jong ka jong ka marksheet. Bad ngi mut ban ïa phet noh hamar kata ka por. Ngi ïohsngew ïa ka sur jong uta u paralok bieit jingkheiñ ba u pyrta tyngeh nga pass, nga pass, bad ka kaweh ïa kata ka marksheet, kaweh sha suiñ ïa kata ka marksheet, nga pass, nga pass. Nga Nang te ïa leit peit u pastor. Nga ïa leit kita ki paralok ki ai khublei ïa u ba u pass. Nga te nga kane ïa ka marksheet. Nda nga peit ha ka subject jingkheiñ nga ithuh 25. 25. Kumno pass. Ban da nga peit bha nga ithuh 45 plus. Plus san long 30. Bad ïa itai san na ba la shu plus na kata ka 25, uta u headmaster jong ngi u pynkyrteng da i grace mark. I mark jingei ei. Baroh ngi la leh pop bad ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Ym don uba hok, em, ym don uwei ruh. Hynrei dei tang lyngba ka jingaiei ka jong U Jisu ngi lah ban kot sha ka thong. Ngi lah ban kot sha kane ka thong. Ba khlem une U Jisu ka jingngeit jong ngi kan ym poi thong. Boneless so epic. Ba la u long tang ma u u nongïarap ba lah ba ka kut lad ha ka jingim kaba shimet jong ngi kum ki briew. Ki jingeh kiba bun kiba ngi man shimet shimet. Ki ban ki jingbang, ki ban ki jingsngewsih, ki ban ki jingïaleh jong ki jingim. Bad kiba bun jait kiba ngi dei ban ïaleh thma ha ka jingim kaba shimet. Bad bun bun sien ngi shem ba ka long kaba jwat ban ïaid ïa kane ka jingim. Dei tang Jisu uba lah ban ïarap ïa ngi. Ha la ïing la sem, ha ki ïing ki sem jong ngi. Ki jingeh, ka jingïaid lynti jong ki ïing ki sem ka long kaba jwat. Ha kine ki sngi ki bynta, ki jingïapait ïing pait sem, ki sem hai hai. Sem hai. La pyrshang ban teh song ïa ka jingïadei ka ïing ka sem, khamtam ïa ki ar da ka bor jong ka aiñ. La pyrshang ban teh song da ka bor jong ka aiñ. La pyrshang ban teh song kum ka balang da ki jingpynïathoh. La pyrshang ban teh song da ki jingïateh jutang ha khmat U Blei, ha khmat U Blei. Hynrei ka jingïaid lynti jong ka jingim jong ki longïing longsem ka long kaba jwat. Nga kynmaw ha ki snem, kito ki snem kiba nga dang shu sdang ban rung ha ka ministry, ba nga la pynïathoh, nga la pynïathoh briew kito ki por. Por ba nga dang samla ïa lade, tang ba nga la mut pynïathoh ïa kiwei. Bad ha kawei ka sngi ki don ar ngut shilok wan sha nga. Bad ki ong ïa nga, ki ong, Pastor, baroh ar ngut ngi la da ïa pynbeit, ngi la da ïa pyrkhat, ngi la da ïa kren sngewthuh jingmut. Bad i ong ha ka por shuwa ba ngin ïa teh ktien, shuwa ba ngin ïathoh, ngi la da ïa pyrkhat ha ban ngi ïathoh ha kaba ïa Ngi ïathoh, kaba mut ngi ïathoh shongkuri da kaba ïasngewthuh jingmut. Bad mynta ngi wan ha phi ban ïatar da kaba ïasngewthuh jingmut. Da kaba eh bha. Kiwei ïatar da kaba ïapoi. Hynrei kita arngut pat ki ong ngin ïatar ruh da kaba ïasngewthuh. Katu ka por dang kham khynnah nga ong ka pyrthei aïu kaba kum kane. Pyrthei aïu kaba kum kane. Ju don mo ban ïa pait ïing pait sem da kaba ïasngewthuh jingmut. Da ka eh bha. Katu ka por nga dang kham khynnah. Ka shitom bha sa bat ka dang marwei ïa lade. Ban ngam ïa kata ka jingïadei ka shitom eh. Bad nga la shu jubab ïa ki baroh arngut nga ong nga sngewsih ba phi phi wan ha u pastor khynnah uba dang nang tang ban pynïathoh ban pynïatar um nang. Nang pynïatar. Ba dei hap ban phet noh namar ngam nang de. Dei hap ban phet noh. Ngam tip nga khlem bud dien la ki ïatar shisha ne ki khlem ïatar. Jingeh ha ki longïing longsem. Ban teh song ka jwat bha, ka jwat bha. Nga leit rung ha ka ïing jong u paralok nga ïa ïeit bha. Da haba rung ha ïing jong ki nga rung la ka rung ha ïing shet ïa nga rung ha kamra thiah ruh. Rung la ka rung namar ki la ïa long paralok bha bad nga ïa jan. Bad da ki rung ha ïing jong nga ruh ki leh kumta ma ki. Ba kawei ka sngi nga leit ïa rung jlang mynta ïing. Ade kynjah jar nga sngew kumba don ba ïa kren hui hui ïa ïa. Hangta kamra thiah nga leit ïa rung hangta kamra thiah. Wa nga ïohi ar ngut shi lok. Kata ka lok ka patrong ïa u kpa ki khun nang ïa u khlieh trai. Sa uta u kpa ruh shiliang kti u ïaleh ban pyllait ïa ki kti ka kmie shiliang kti pynwai jut ïa u sniew jong ka kmie. Bad khlem ïa kren ki ïa am sia. Sia. Bad kaba phylla eh kaba nga ïohi hangta ka long ba ki khun kiba dang rit ki ïa kynthih hajrong pynlong jingthiah. Ki ong hoi hoi la i mei ne la i pa. Ade nga ong nga kine de la kum ba ïa peit ïa dur masi. Ki khun. Jwat, jwat ban te. पर इन्होंने तो बोला था best price देंगे। क्या बात कर रहे हैं? Jwat ban te. U nongïarap dei tang U Jisu. Lada ngi la pynlong ïa u khlieh ka ïing jong ngi. Un ïarap ha ki liang baroh. Lada U Jisu u long u khlieh jong ki longïing longsem jong ngi, un ïarap lut ma u ha baroh ki liang. Ha ka imlang sahlang bun bun ma ngi ngi buh ïa ka jingshaniah ha ki nongsynshar ba ïeit jong ngi. Bad kine ki nongsynshar ba ïeit jong ngi ruh da kaba burom, ki bapli ki trei shitom, ki pyndonkam lut ïa la ka jong ka sap, ïa la ka jong ka jingstad bad ka jinglah ban ïarap lem, ban ïarap lem ïa ki babun. Ki pyrshang ha ki jingïarap roi kpa bad ka jingïaid shaphrang jong ka imlang sahlang. Para bangeit ba ïeit, dei tang Jisu uba long u nongïarap uba shisha, u nongïarap uba janai, u nongïarap uba lah na dong sha dong. Uba lah na dong. Uba lah ban ïalam, uba lah ïa ka ban ïarap na dong. Ha ka balang, ha ka Presbytery, la ïoh ban peit. Ka Presbytery kaba lehse ngi lah ban ong kaba dang. Hynrei haba nga peit ha ka souvenir, la long ka Presbytery kaba la dang. Ki kam jong ka bad ki project jong ka. Nangta kiwei kiwei kiba ka Presbytery ka la ïaid lynti. Sngewnguh ïa U Blei ba kane ka Presbytery lada ngi phai dien sa ki 24 tylli ki snem kumba ong u moderator, kin paw shai kdar ha ki souvenir ha ka history jong ka Presbytery. Kumno ka la ïaid lynti ha kine ki 25 tylli ki snem. Nga ngeit skhem ba ka Presbytery ka sngewthuh shai kdar ba ha ki jingïaid lynti jong ka jingjop jong ka, don u nongïarap. Don u nongïarap uba pynlah ïa kane ka Presbytery ba kan ïaid kumne, kumba ka dei ban ïaid. Ki delegate, ki shakri ki jong U Blei, ki don kiba la nang leit noh shakhmat, ki don pat kiba U Blei u la sei jong ngi. Dei Jisu uba long u nongïarap ïa phi ka Presbytery. Nangta kaba saw bad kaba khat, Jisu u long tang ma u ka jingkyrmen ba shisha. Jisu long tang ma u ka jingkyrmen ba shisha. Ha ka jingïaid lynti jong ka jingim, Jisu u long ka jingkyrmen ba shisha. Nga ïeng bad uwei u paralok ha phyllaw ïing jong u. Bad ha kata ka ïing jong u, namar ba u don ïa u khun uba dang rit, dang kumba shisnem kumta hi. 11 bnai lane shisnem, tang ba u la lah ban ïeng, la lah ban ïaid malu mala. Bad katba ngi dang ïeng kai ma nga bad u kpa jong uta u khyllung, uta u paralok jong nga, ha phyllaw jong kata ka ïing, une u khun, namar ki shna kynja jingker da u tiej ba khang ïa kane ka phyllaw ïing jong ki, u khyllung bat na kata ki tiej, peit sha ki. Nangta na ki tiej u ïaleh ban ksai, u ïaleh ban kru, u kwah ban wan ïeng lang bad uta u kpa la jong bad ma nga na phyllaw. Ynda u kpa u la ïohi ïa kata ka jingïakhlad jong u khun, u leit shim u rah nangta na ka jaka ba u ïeng, u pynïeng lang hangta phyllaw. Bad uta u khyllung, u khyllung te shano un leit ïeng sah hajuh kumba ïeng ma ngi, u ïaleh ban shang. Ba uta u khyllung haba u ïaid ha kita ki jaka kiba dang, kiba long klang mynta phyllaw, u ïaid da ka jingkmen. Ong da ki tynat ha, da ka jingïaid. Bad harud jong kata ka jaka klang, ki don ki kynja maw ba long pharu pharam. Long pharu pharam. Bad ynda poi ha kita ki jaka maw, namar ba khlem pynphong slipar, khlem pynphong juti ïa ki kjat uta u khyllung. Uta u khyllung i ma u ïuh ha kita ki maw thar, thar, lynñiar. Nangta u kner ïa ka kti kumne sha u kpa jong u. Bad u kpa jong u u sngewthuh ïa ka jingkwah jong uta u khun, u leh kumno? U ai da une u tiej kdew. U ai da une u tiej kdew bad uta u khun, uta u khun u bat khap ïa u tiej kdew. Bad ynda la bat ïa kata ka tiej kdew jong u kpa, la ki thar ruh kita ki poh kjat, u sngewskhem skhem ban ïaid. Sngewskhem ban ïaid ka kama. Bad ynda la ïaid, la ïaid, u shah ha kata ka jingïalam jong uta u khun. Poi sah ka nala ïing. Ka Dei ka nala ïing la, ka la kham heh ïa ka nala, la kham jylliew. Imat une u khyllung la un ryngkang shapoh nala ka jylliew eh. La un kam sha shiliang ka la ïar eh, um lah ryngkang shuh sha shiliang ruh. Bad hapdeng kita ki jingkut lad jong uta u khyllung, u leh kumno? U phai na ki khmat jong u Trai. Peit na ki khmat jong u Trai. Bad uta u kpa ruh, ïa kata ka jingkwah jong u khun, u dem ïa lade. Bad u rah ïa uta u khun na shiliang sha shiliang jong kata ka nala. Para bangeit ba ïeit, U Jisu u long tang ma u ka jingkyrmen ba shisha. Ba la ngi ïaid ha kane ka lynti ïaid jong ka jingim jong ngi ha ka jingim. Ngi ïaid ïa ki lynti kiba suk ha ka jingim. Ngin ïaid ïa ka jingkyrmen. Ngin ïaid ha ka jingsngew. Hynrei lada ngi ïakynduh ïa ki khor u khor ram jong ka jingim, to ngin ai ïa la ka jong ka kti jong ngi ba U Jisu jong ngi un ïoh ban btin ïa ka jingim jong ngi. Un ïoh ban ïalam ïa ka jingim jong ngi. Bad ha ki kut lad baroh kiba ngim lah shuh ban leh da kumwei pat, khmih ïa ki khmat sha U Jisu. Khmih ïa ki khmat sha U Jisu. U long ka jingkyrmen ïa nga. U long ka jingkyrmen ïa ngi. U long ka jingkyrmen ïa phi. Kum ka Presbytery. Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. Good. Kami advertise. Khubor na ka shlem jong u nongsan hima. U Reverend L S Nongthrang u la ong ba ka Khasi Jaintia Presbyterian Synod ba dang shu khatman ka long ka kali kaba thymmai. Bad u sngewkmen ruh ba ïa kane ka kali kaba thymmai ki don ruh ki nongñiah kiba tbit. Ïa kane ka campaign u la pynpaw ha shuwa ban sam ïa ka ktien jong U Blei ha ka jingïaseng paidbah kaba arsien kaba dei ha ka por 1 baje shiteng nohphai sngi, kaba la pynkut na ka sngi U Blei kaba la long ha ka Balang Presbyterian Umlyngka, Upper Shillong. U Pastor Nongphlang u la ong, ka jingstet ne ka jingsuki ka shong ha ka jinglong ka surok bad ha ki nongñiah, namar u la pynkynmaw lyngba ka ktien U Blei ba kata ka ri khlaw hyndai ym don ki lynti ïa ki khun Israel ban ïaid, hynrei ki la ïaid shaphang kaba namar ki khmat ka jutang haba U Blei un don ryngkat bad ki. U la ong ba ki khun Israel ki la dep jam ïa ka duriaw basaw bad wah Jordan, hynrei ka ri khlaw ka don ha khmat jong ki, ka ri jingkular ka dang ap ïa ki khun Israel, ka don ka jingthrang ban poi sha ka ri Kanaan, wat la don ki khun Israel ki sngewtynnat ban don ha ri Egypt. U la ong ba ki para bangeit ka Synod Pdeng ba ka don ka sngi kaba khlaw bad ka lawei shakhmat, kam pher la ka dei ban rung sha ka ri khlaw, hynrei ka ri jingkular ka don shakhmat. U la ong ba ki nongïalam ki khun Israel ki la ïakren bad U Blei ba dang don shakhmat, bad u ngeit ba ka Synod Pdeng kan bud ïa kata. Ka bynta ba ngan kren ha kane ka jingïaseng ba ngan ïathuh shaphang ka jingshah shitom, ka jingïap U Jisu Khrist halor ka diengphna, u la ong. Shuh shuh u la ong ba ka balang ba U Jisu u la seng ha ka pyrthei la don 2000 snem, hynrei ka pyrthei ka la nang sniew, bad ngi ainguh ïa U Blei bad ka balang ba shisha kam pat bakla haduh mynta, namar ka kynhun ka ïai bah ïa ka diengphna. Ba sam ïa ka ktien sha ki riewngeit, Pastor Nongphlang u la pynshong nongrim na ka Gospel u Ïoannis, na ka lynnong kaba 19, ka dkhot 16 haduh 18. Ki kyntien kiba ong, namar kata te la aiti noh ha u ban sahnarphna, bad ki la shim noh ïa U Jisu da kaba bah hi ïa ka diengphna. U la leit sha ka jaka ba la khot Maloi Khlieh, hangta ki la ïasahnarphna bad arngut lem bad u, uwei sha kawei ka krung bad uwei sha kawei ka krung, bad U Jisu hapdeng. Ka jingïaseng ka jong ka Synod Pdeng ka dei kaba nyngkong kaba la long ha ka Balang Umlyngka, hadien ba ka Presbyterian Church of India ka la ithuh pura ïa ka, kaba la sdang naduh ka 13 tarik bad kut hynnin ka sngi ka 16 tarik Lber 2025. Ha kane ka jingïaseng paidbah kaba la long hynnin ka sngi, U nongkren ha ka jingïaseng kaba nyngkong u dei u Pastor T S Wankhar, bad la rwai kwaya da ka jingrwai ki samla jong ka Balang Mawlyngad, Langkyrdem, bad jingïaseng khynnah Balang Umlyngka. Ha ka jingïaseng kaba arsien la rwai kwaya da ka Standing Choir Shillong Sepngi Pres. Ka jingsngewnguh kaba kyrpang ïa ka balang hangne ha Umlyngka, kaba la sngewbha ban shaniah ha nga ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka jingïaseng kaba ngi don mynta. Khublei shibun Pastor in charge C M Kharbuki na ka bynta ka jingtip kaba phi la phah sha nga ha ka por kaba kloi. Ngi ïa tip lang baroh ba ïa ka KJP Synod Pdeng la thung ïa ka ha ka 8 September 2024 ha ka Balang Presbyterian Laitumkhrah. Ka jingïaid lynti jong ka kam pat slem, ka dang long tang hynriew bnai tam kum ka Synod kaba pura. Ngi la ong ba ka Synod Pdeng ka dang dei ka brand new, kaba dang thymmai na dong sha dong. Ka long kum kali kaba dang shu sei thymmai. Ka dang long tip top ha baroh ki liang. Sngewkmen ba hangne ki la don lypa ki driver kiba tbit, kiba la expert ban ñiah ïa kane ka kali kaba thymmai. Ki spare parts jong ka ruh ki dang thymmai. Katba nga lah ban tip, ka jaka ban set ïa kane ka kali ruh ka la don lypa. Nga ngeit